Kole shibuni pi baro ban wan cha kane ka channel jongi bat menta ka sngi ru ngala man ra phi ka video ka ba interesting kane kan thei ha ka video bal de ngal ban e phi kum lu ka ther yo pm modi bat menta ru kala ther byang yo pm kari India u Narendra Modi da ka ba ong ya kane kan tin ba ngala de lai ban pule ya ka Bible na ka basdang hadu ka bakut hapo ka Bible ngam yo ire kum kate ka jaj kantin ba ka tho bangi de bangi lej ban ya shrut bangi lej ban ya khithma para mangi ka jaj ban reu jong ka sla prathei gam don kum kate ka words ka bala tho hapo ka Bible bangin ya od para mangi ban ya pan slei da ka snam ha ka khande prathei ngin hiart ma para mangi bat ki pri ki baper om don kum kate ka kantin bala thoka Bible om tanga Bible ngala lej ban pule ka Quran bar ka gitar o apo kate ki korro ngam yo i kum te kantin bala tho ban lej bangin ya khitma para mangi ngin od para mangi ngin bensle da ka snam hakane ka perthe ngala lej pule ka Bible ka Quran bar ka gita lano ru ngam yo i kum kate kantin ka batho apo kine ki kot perkala ong ru ya kana gantin kane ka thma manu bapan khi ya ka am dei mangi ki civilian ki pai ba bapan khi ya kane ka thma lapan khi da ki high level kane ka thma lapan khi ka da ki high level na ka banta ka jing man toy ka jong ki ban don ru ki kum kite ki jikantin ki ba don shlended hadu man ta kim pat pan pau sha ki pai pa ban kane ka kan the kala kan bu jing kali na pi amodi hatu me kwa bangan pan pau sha ke pa ki kam sniu jong me hatu me kwa bangan apply ke ba ki kam sniu jong me melati bhaya kane par kala ong ru ya pi modi ji kumno kane ka thma kala khi hatu mem kwa ban pan pau sha ke pa hatu me kwa bangan pan pau ngan plalut ya gitu ki kam sniu jong me bat kala ong ru ya kane wa kumno mel pan kiu ya adi na banta ka jiman toy ka jong me kumno me pan pau nam yo o shabari ka kanthe ka baslur shisha kane wat jo pm modi ru kanut ban ong hadu kat kine ki kantin